Hari ni kapor mga kumusket trisnong hangne ha te kabahap apo jong ka raj sokwai ilaka serdarship dongpo. Hari ni kapor ngapan pau ngadap da kajing sno kia kajing sno si ka bakrau halor kajing gia ba nak jingjia ka basno si ba kibor jong kamariang kabalawan haka arfunriu tarik haka por nriu baje chanmet ya kaba kalawan langshop hangne haka sinong ka jongi ya kaba kilong ying jong kine kinong song ki jongi ki bladon kumbasan nriu ying ki bala duno ya ka jaka sa jaka thia jaka dem ka jaka ri tngen ki jongki ya kaba ka eryong kalara lut ya gitnum ying ya ka ying ya ka tin ka jongki ka lakandang lut te kawan ra lut ya ka jing ka bakrau ya ki ne ki long ying ki ba la du no ya ka jakari tengen ka jongki te hakane ka por kumba kumju ru om tanggini ki jing jilor henrei nadu ki jing thung ki jing tep ki jongki kum ki kwai ki kaj namar kine ki long ki ba mangi seneng ki buntang ki nongrep hangne ha posnong te de na kata kadau ba mangi ki nong song seneng ki ya im da kine ki jaj jing thung ki kwai ki kaj ba kumban ong no hangne haman laka por sisin si tayo ngi sa yo bandi ya kine ki kaj sa po kayo lane don hagi por ki por ba kinong thit ki wan sene snong ki jongi ki bon wan thit ya kine ki kaj ngila per ki nong snong ki jongi ki pom hakasin kong bat ki di no hakasin bar don ki blaya di janmit onda ki lawan pom ki kaj te ki yo ban pendap penbit penbiang kabam kadi hakaying hakasem ka jongki te delang ba hakane ka por ka wan ka jing yakine ki brusnong ki jongi yakiba ka bor jong kamariang ka balawan langshop ka la pendulut khat yakine ki jingthung ki jingtep ki jongki te deina taka dau nga kumusket trisnong hakane ka por nga penpau sya ka sarkar ba kan pet lem na kamentai kini ki jingdu ki jing du jong kini ki jingthung ki jingtep abat kini ki jingjia ba na ka eryom ka ba la rat lut ya kini ki ying ki stem ki jongki bakan ai kham karki ki jingyarap halor kini ki jingjulor te rangkat bat ki briu jong kane ka sarkar ngala persang ban fun sa u krem sabak bodai na namar kane ka area ka bahap hapo jong ka blok umling si an di blok umling te ngala persang ban fun ya krem sabak te ila receive ya ka fun bat ila ong ba imlap ban one page spot in korea na kasnong de number ba ila bunkam ne satai te ila tha yang tang ban sin bat ila tha ban batai ru yang ban shon ya kidur ya ki jing julor jong ki nong song snong ang jongi ya ki tu ki kat ki jing thung ki jing tep ya ki ying ki bala julor bat isa batai yang ban tho ya ka report bat submit hakti jongki bagin le ya ka don kam ban pha saka sarkar te nakaliang ka jonga ngas haju ka por ba hangne ni kumju lawan sakhi rangkat lengba UMDC jongi na nongpo konstitusi ba balajir ani beladon rangkat lang hangne ilawan kmi dala ka khmat hi ban pe yakini ki jing julor bat ngasu kmen si kadai ba I lakular ban yerap na benta kini ki longjing ki ba khmat na ka benta kini ki baka eryong kala penjulor ba yerap kat ka ba ila ibit ba katkum ka bor ka chong I te hane ka por ngal ai kuble ya I ba inang yo kamet ka bkoi ka bakya ba inang la ban tre su ka kam sakmat na ka benta ka imlang ka salang jongi upai ba te tangkini kintin kublai sibun ka jingya shim khya jong kinong mi khmat ka thany ri bhoi ban lum ban lang ya ka khya ka shon bat ban let khmi let jungo ya ki jing jong ki pajba kalalong ka ba ki babun ki pajba ki dap da ka jing sung hun bat ka jing kermen ban bha ka dong ka thany ha ba yo I ba ki katto ka ne kinong mi khmat ki bala don rangkat bat ki pajba ha ka khim ka jinjar jong ki pajba ka constituency jong ki watla ka judon ka jing kentho ka babun persya ya ki ne kinong mi khmat
Uba balajit rani ubade unong mi khmat pajba jong kanong po constituency Shaka Khasi Hills Autonomous District Council hadin ka jingyo jingtip ba kaladon ka jingsha penjulor da kibor mariang kabawan lengba ka jingbe ka eryong bat ulabba kabalajia haka arpun riu tarik ubnai me arhajar arpau kabalasdang haka por kumba henriu baje ei haka por janmit haka ba ka ne ka eryong kalarat yaki ying kisem bat ki jing tung jingtem kabakentup yaki kaj ki kwai ki so bat kiwe de ki marem ki badon hagne ka thany umdu so khwai nong terlau bat kiwe de kisnong menta kasngi uneu MDC kanong po constituency uba balajit rani dalade ulalej ban khmi bat jurip sya kate ka thany bat labru ba ki pajba kane ka thany kilangat ha kalanot kabala penjenjar khat yaki hadu santli kilong ying ki bala syak tajur bat syarat ha ka eryong badru ki bala syaban ha ki ding bat ki ding so ding pai jongki katba jan baro ki nong shong kila duno yala ki jungthong jingtem ki balong ki lat kamai penim jakpo ya ka ying kasem jongki namar ki babun ki pajba shnong ki badon ha kane ka thany jan baro ki de ki basyanya ya ka bam kasa tang ha ki kamrep jongki ha kane ka jing sha leng shop ka eryong ki ying ki bala syak tajur ka de ka ying jong ikong Selinda Warjri ikong Bitoli Namsau ikong Shalti Namsau ikong Dora Shadap bat ka ying jong ikong Shila Lengdo om tang kata kila donru kato kane kilong ying kibla syakta da ka jingbom jong upria kabala ja haka khandai tarik u April arajar arpau haka porman mit kabala pensosat ya kipajba ban khore ban maramot yala ki ying kisam haka porman min nakaliang jong neu MDC hadin baulala bat yu i ya kane ka jing e ulakular da ka bong barangkat ka jingi trilang bat u MLA ka constituency kin sawan kloi kerki banwan penpo ya ki jingerap kum kitin sop ying bat kiwe ki jinton kam ki bakerki syakine kilong ying Hakane kasi la yo ru bania kendu yo ba si serius seliang ubadeu secretary shenong jong ka shenong umdu hakaba ula penpau ya ke jingso khya kum unong yalam shenong ban yo i ye ki pajba shenong bakingat hakane ke jinge hakane ko por ngi don hakane ka shenong umdu ka ba ngi yo e kane kalat bon bon pej ban jingo ya kini ki longying ki balangat haka jing sha dan shop haka eryong ka balawan men sisngi haka bangi i ba kaying kumbasan riu teli ki ying ki degi bala syak julor bun bat katok ne teli ki ying pat ki badangat melumala hakane ka eryong nga penpau ko jing sokhia ka bakrau halor kane ka jing syak lan shop jong ki longying po jong ne ka shnong bat ngi iru ya ka jing du jong ki nong rep ki jungi ya ki jing thung ki jing tep ki jong ki babun ba kum ki kaj ki so ki ding kwai bat kiwi ja jing thung ka ba ka eryong kala dan shop ya kene ki dong bu ki thain ki jungi bat nakaliang ka jonga nga penpau ka jing sukhia ka bakrau halor kane ka jing shalen shop jong ki lok nong song shnong ki jungi bat ngan persang ru ban ya kren nakaliang ka jonga ha ka ban ya dei bat u MLA ya ka bangin yo ban yarap ya kini ki longying ki ba shalen shop ha kane ka eryong ha ka bangin pha ya ki da ki tin sop ying ka bakin yo ban penon kam kham kloi bakin yo ban syong ban sa namar bangi i ba kumbasan ban riu teli ki ying i ba tang ban syong ban sa ru mlong shu tinama kata kadau ka lalon don kam kerki iki bangin penpo ya katin ya kini ki long ying khnang ba kin la ban penon kam iki bakin yo ban syong ban sa kam tam i ba ki don ki long ying ki don ki klung rit ki badang rit ha ka ba kim yo shu ya ka ban syong ban sa ki la hap ban di syong sa ki pat ki ying te nakaliang ngajunga nga kulas kem ya kaban penpoi ya kitin sop ying harangkat ya kejing kersan lem jong u MLA jungi kenang ba kilong ying ki jungi kin yo ya jaka syong jaka sa bat ki don ru kato kan teli ki shnong ki ba hapo jong kanong po konsensi ha ka ba nakaliang jong MLA ru ulala ban ajing yarap nadu men kasngi ban ya kini ki dong ki jungi ru ki dong don kini ki shnong ha so khwai nong terlaum den laang nyang bari them bat nakaliang ka jongi ngin persang ya kaban penkot ya ke jingarap syakini ki longying ki basyak ban shop ha kene ka eryong